Rukai ga bangi pa ban pensau bangi la pensau lembaga negesti ba ina kalian kaseng i smudai ba KNPP hi kede ban terwa beta kataka si jungka MP Raja Sabha Dr. El Nolai nomor ba ila budin ila ibala ya kataka jing pundrum ya kataka kasi language lanek penting kasi ban pundrum hapo ka ya chado baraga bika shiti kumban chukan mau shushu Hindi bang election hindi nga kan mau ya katu kabai statement dang shen ling ba state president jong NPP ong kai ka bomlo lada ni a suggestion bak ni terwa te ni bu ya kan ka jing terwa na kalian jong seng bak ni ko ai ruban isai ba hatu isya kata ka kai ka ba kila clay ka ba kila crunch ba kan orlong shan te lada ka orlong ba lada ka jai dei tangi smooth dei ban ai kanika korwak lani kata ka shiti ban small jaki ba ye Dr. El Nolai don kan dia ka si jong ka MP Raja Sabha jong MP Lok Sabha nomor ba dangla ka ba latikna ban ye kata ka badang haban ye khun Barsakawi abaya dei bat ba kanika Lok Sabha election ni ko ban ai jumut ba ye ka Lok Sabha hai kena tiket kita ki parti men ki jongki nomor ni lembaga ni siti ni la mention ru ya ki kartu kan nengot kita ki kerteng jong kita ki ba ya tre lambat ki te kai ka ba ni sngo ban par ko korbo shu padba ba phide ban ya pitngor phide ban ya sutho ba phide ban isai ba ladaka sarkar ladaka ta ka parti NPP ka don chin jimut sha bat ka i chisha na banta kata ka jetmendrio bat ka kloy banyak kon ban penyo hadu ban pendong ya kaneka itchedo te ni kermen in kin saterwa ya kaneka si jongga MP Raja Sabha Syai Dr. DRL Nolai belum kumta te kane kata ka jing terwa stage ya kata ka banyak kon na menta kaneka Lok Sabha election ya neka MP election ka banwan kumut kan datang ga jing penbe ne datang ga jing Prabowo lani kadang ke ka ba selendet ka beningim la ban suto tenri la de ki ai pa dia kata ka nominate di Dr. DRL Nolai syaka Raja Sabha lani ban nominate to komot ka pau syai ba kidon ke jing kili habaya de kata ka culture ka identity ka jongi ki indigenous tribe ke badana po jela jongka mekhya te shoban pengkut nomor ba baling ya haban ban susu habaya de kata ka kajing ko kajungi ba Dr. DRL Nolai in jo ya kata ka si jongka MP Raja Sabha nomor ba dang shen ito siya ka Ministry of Home Affairs habaya de bat kajing pendung ya kata ka tintin kasi ka klik ka bapra ini nila yo juba bat de halor kani kisiti disno de ba NPP hi ka de ban phat bat man highlight ni Dr. DRL Nolai man shom ha ka shuki jongka MP jongka Raja Sabha tani kermen ba kani kisiti bi pa na kalian juga NPP yang bawa state president atau national president juga NPP kin se respond tak baru pada pun berkomitmen pada deka NPP hi kamla man ai kan ke respond sha kababian terkumpul ke syong habis ya pada penrai kuno penpet kuno yo kade jing tangga jing pentamil neka jing penbet member ai kublai nak bentai presiden barang ba jangka hitu kaba ulami isyakmat nakanta ban ai ke jing pencai bat ke jing terwa syaka sorkar ha ka badai nakamta Dr. DRL Nolai iban yakun nakamta kane ka election MP siteng samai te kawai kalong ba hoj na kaliang jongka hitu kala pencai bat kalakwa ba lakum no ba ya i Dr. DRL Nolai ban pha sepo jongka Raja Sabha kata kadai ke jing kerpat ke jongki bat ke jing kwa ke jongki ke jing ai jingmut ke jongki nak benta i Dr. DRL Nolai syaka parti NPP kabala terwa ya kene ka tiket MP jongka siteng samoi syak i Dr. DRL Nolai ni iya kan bakum kane ka mensem la seng dei tang bangin shu me sha surok ban penkhe yo pajba ban pen plumar yo pajba ten rei ka dei kane ka lenti ka ba
nakaliang jong aru ngas ngoi hap ya ke jingle nakaliang jong ka hito namar ba kami syakmat na kabanta ban ai jimut ya ka sarkar umdei ba ka kentho ya ka sarkar kerman bat nginget ba ka bakum kane ken ka lenti ka badei ka ba ngila bantai ya ka ri bat ka jaj ban riu te lada klem kane ka lenti ka bakum kane ban ong bangin me syakmat ban ya kendu ya ka sarkar ban ai jimut ya ka sarkar tang da ka bangi super sya be ya ka kat ka ba le ka sarkar ngas ngo ba kata kalong tang ka kam khaput te hinrei ladang idon shisha ya kata ka mensim ba shenrang idon shisha ya kata ka mensim ban i ya la ka jong kari ngidei ban long kumne ngidei ban wan shikmat ban ajimut ya ka sarkar ya ka ka ba nakaliang jong ka sarkar ka terwa te nakaliang jong aru kitbok bat ngas ngo ya hap ba i Dr. DRL nonglaj bain yo ban lej po Raja Sabha bat lada kamlong kum taru let's say ila ru ban yakun haka bedei bat kene ka MP election tengin ai ya ka jing kersyan ngarungan ai ka jing kersyan nakabanta i Dr. DRL nongla tengin scam balada idon shisha ya kata ka jimut ka bama iru ila ban pediang ya kene ka jing terwa te let's say nakaliang ka jong iru bat nakaliang ka jonga ngakloy ban kersyan nakabanta i Dr. DRL nongla kerpat nakabanta lang jongi kikun kabri nyotrep ladang ikwa baka jaj ban riu kan kiu bat bak hinyo no ya ka jing itu ya ka tin khasi ban penrung ha ka ishadu ban kerman scam ban na yawer nakabanta jong pi ki pai ba baro temngin ya kersyan nakabanta i Dr. DRL nongla lada iyo ya ka tiket nakabanta ban yakun ya ka ne ka MP kublai chibun